Schubor nakaschlem jong unongsan hima. Kasab Production kan penlong ia ka online singing competition kata en pediang tang ya kibarwai khasi batna en pek tang ya kibadon kasab klem dadon kam voting kajing aya ki form kasdang nadu ka katkneterik rempang hado ka arphaterik rempang arjar puar bat kin penpoi ya ki form bat ki video lengba whatsapp number nyeun reu arpranot nyewe line reu pra ne kendai pran reu ar kendai pra san pra nyusau berkabairung kanlong san spottingka da kabasiu lengba ka Google Pay yakinang job en ai san hajar tingka kibanan kong lai hajar tingka baar ber hajar tingka ke kabawan balai hak ban kong nang shop ai ku play ki fan mi jong ngi barok khoi kum ju ru ya ki perlok perjor ki be kwa bani simenta nang ba ka sub production ti kum bangi la pempena lang ba ki social media pna yo i ya ka sub production ngabangi pemik ngi kwa ban wan ya ki kun samla jong ka bri nyo trop hi barok kawai bakin mi shakmat i ka bani simenta lang ba ka sub production bun ki bri kim stho bhai ke details kilong kumne nadu ka khat khnai tarik u February kan kut bangin ai gi form jongi hadu arpo pratrik jong u February akwa ban youtube ipi ban penkut no ya ka jing sabit ya ka video kan kut no ha ka pratrik u match hadin bangila de ban shim gi video ka u pratrik jong match ni sabishar hadin to kino gi yo ban rung ya ka second round idang yai practice te ya keskan raw pat ngin sa sedang ban update pat hagawai ke video ngan sa batay langba jong ni sub production kubli pi baro hagani ka por nagali ajo nga ko aw pasngaw kundian dali ajo nga pat nga ko apan kantiyo pi kundian hangne ba ngi nagali ang ka sub production ngi ko apan kantiyo ya ka sub jong pi kiba don ka sub ban ruai ya kino ki konsamla jo ka briu nyo trap bakila bani simenta hagane ki badam gasab wat ki bom dang sabru kila bani simenta kila ban persyang datang kita hi kublai sipon pi